honeymoon ka babaro kinong yakin tiu kurim thamai ki jitrang kala kelapan ban syaga jingjia ka basngongiu. Uraja bat ka kurim ki shujur badang kena karta na indur kila shujar ngai hasuny. Bat pensa iki babun haga jinglingo bat jingsnguting. Ke ka bajia yaki. Dungi nyekmi yaki ki bajia shuwa ka jingja. Khalwai tarik jimang yakin tiu kurim uraja bat ka sonam ha indur. Arpau tarik jimang kimi na indur shashilong ban nejunga kai hakeleng ki jaka. Arpau tarik jimang ilawan poi hashilong shimwa ya ke skuter bat milit kai shasora. Arpulai tarik jimang layu ik haddu eki hanong riat bat hadien halinti shawai saudong. Kadi kasin ba kaddu balayu ilang yaki shijaka. Kaddu la pun chiying haka arpulai tarik jimang tang kasunam ka bakran ya ka kiau. Hadien kata ke mobile phone kala lipno. Arp sau tarik jimang la ujor ya ke jingjar ngai. Ke jingwat ya uraja bat ya ka sonam kala stang. Artarik jeliu lap ki pulit ya ke medyap balak kemput jo uraja najan wei saudong. Lai tarik jeliu suba ki pulit besap penyam lap deka waj najan wei saudong. Sau tarik jeliu lap ki pulit ya ke janjri na mau kema suba badai jong ke sonam Raghuvanshi. Kejingwat ya ke kurim uraja kadang ya cakman. And we can walk all over India under any terrain also. And we do have walk in Kashmir, which is below freezing point also. And at the same time, we do also walk here in Rajasthan, which is more than 50 degrees Celsius also. But the terrain here in Cherrapunji, so to say, is very much different from other terrain of India and abroad. And although we did try our best by rappelling to reach up to the ground in this steep gorge, so to say, Wei Mei Song slope.
it is really challenging for us. The terrain is full of dense forest characterized by slippery stone as well as low visibility. But as the NDRF are trying hard, which even the drone and human untrained cannot reach the place. The NDRF takes the task to reach all the area which was not searched earlier. We did our best, but unluckily, due to low visibility and dense forest, we cannot reach up to the ground. So we should try another day. For tomorrow, we should continue the search operation. That's all. Ki kubor kila sapriang hakleng kari hadian bakilat patai kubor kari kila kentho bakamighalia bat than sora kare kajaka ka bom shngan bat kabajur ki kam bom man bat kani kila pinbitar yaki babun ki nong snong ka jerla khamtam ya ka than sora ki babun ki long yeng ki imja na ki kam jungok kai to mintangin snap se ka ei ka baki bri bawan changkai ha than sora ki don ban ong मेघालय ठीक है, सेफ्टी के हिसाब से रात 8-9 बजे के पहले होटल चले जाइए। नाइट सफ़र अच्छा नहीं है। नाइट लाइफ एकदम कोहरा हो जाता है, गाड़ी चलाना भी तकलीफ जाता है। सेफ्टी के हिसाब से 9-10 बजे तक के घर होटल वगैरह करके रुक जाएंगे तो ज़्यादा बेस्ट है। अदरवाइज घूमने में कोई तकलीफ नहीं है, बाकी सबका नेचर अच्छा है, सब कुछ बढ़िया है। Isosan ay lamikin naman ba banak tatakima da isosan ay kabum bentuk hikin bapelikan rat long kinang yawan kai kenang ben subahas tenat tema teman jan om ketua jeng jatuh hi so hiru berkat ay ya kata long ba mencuba ki kamuan hi minta banai dikira kamuan teh ong bakaja baslap ba ne ba kimiawan nam tai tarung tip ma on sai kiting banay kita terong sosun ai hi kini ki jingja kini ki snong jok pikila ju jateng chua na em phi ba pan du jan der em na du men chua men dai men tarum pa ju ja hi phi ba tang ta hoi ki wan suk musim nam ba ne haja ka jong ki suk musim hi nam kim ju yap khanai em nam ba ju don ta kata ka long kum nom no bakala ka erum hi ya bhang em ngat hi ini jing ti barit jong hi te ben basang ek ta jing wan turis ngi la ya along nang baladu jai ken phi ba na mai ap khanang na ben tai ta thi ma mai than so ra ni ri chen ne ra long aya su diao so si ken ba pri long ki wan ra ji so bhang ngi wan din na ben ta kita hi ban ya yo ja yo da kha man ni bala kit no sai ku among ba kit tingkit ribala kit no miala suhi bala kam temen nayawan kawan sana kita hiba khoi ba kumine pri ba seng ni dukan ni bare khanang tam ta turis ki ba lej wan rum nan ya kamai cha tan ni barit ne kalong ka pentut kalong penchong seir na man khnet ka pentut no kinong wan nong lej jeng turis makam long kam song sangat chu ba ju som chua phi ba pajia so kan cha ni cha ta sin ban kom tai thak di wan chini ki kaman ka bawan ki wan da kam balai lu wan lu ju dan no jing thop ria ju thut ong baja sui tam tan kan ji so ni wan ni ji so ni ki baja ne ro tam mangi nong nom ma ban tip ba hanor kom ro snow sum ai phi ba la kom perkhat ne ba mju jam nam ta ba wan long ne te snow sum ai ki ba wan ki ba lej mo pli le ta kom na ko ha ba prabar ndu ran ta man ta em phi paju bana ban yap kom ne arngut ku ba wan ki ba lej tang man ta sin kita ki batu ba lu te rum du bana kai ki wan lej bi ki wan bet ki ne ke turus ki so hai kan ju tang man tai ka wan lok tang man hau ta ui ta yo bat man ta la ya phe ri bak man ta la da dun ka la kan ja hijar la su long kan ja kan ba da di ke long la dun ta kam da la di la wang su man chua da hai ki ba lej ki ba wan ki ba ba di man ta tang marewan sifang bak klepet kimya syong kimya slam kimya isu klepet udu buat gilaya her
lo kelak donar tat kin kibrero xong xịt xíu cầm đá bốn xíu xong lại ra anh phi bạn xong rem phi em chịu đần dia xong phi mà ada kiran dari banyak xong ada menduan pada pensiun xong này tapi buang này trong ngin lim ju udah pernah ya kayak im dia xong tăng mặt tài sẽ thì te susong xong ai lim kini kibawan kibale juga beli buat bomlap ria duai ma bakin ya lap no kinya kendu no beli nai khang lat beli kita yap na kita im nya sim buat kibawat buat kibahi basem kibahe bare raw ne ding kum perkat ku slai ngi kiba sawi wara ha sin uri ruwai ron khum sit awai wow sung ai kai ong ngah na phila perkat ai kana ka ba yap ngatip sunde tu nam ne kat bawan terus terla khum sung ai tpi batang nak tu kada ba kerja andai kini kimia wan syuk kini kita res kila duna mar kitieng namar babun kini ki tlat pasal kubar mata ki ong ba kidan ki ba hangne ki than jungi ba kidan kita ki kum ki gang lane ki ba pen thobre ne ka jala ka jungi lane ka than jungi baro ne ngi kum ki nok song shnong sha ngi dap ka jing song sik ba khra ko ba lang ba ka ne ka jingja ka pechisha ka penduna sha ya ka ne ka jingyo jikot jungi ya ne ki than jungi sene khamtam mangi ba kamajak po na ki than ni dap sha ka jing song sik ba khra ndala se pan ngi kermen skam ba ka ka ba ngi kane khbar ka ba ai nga manta kalong ba ngi kim nok song shnong ne gilong kibri ka ba ngi kwa sha ba ngi sngotanat ngi long kum chiparlok ba kitores khamtam kini ki driver kinai wan ya kendu hangne kithan jongi ki sotanat ki juwan man ka por ban ngi ongi subha ban helam kini ki paralok parajor jong phi ban wan pikas ne mar ka jakar ko itanat khamtam mangi kum ki nok song shnong ru ngi sotanat khamtam kidon kini dukan hane ru kini ba kamai jak po hane ba pli kiba dan ki long kemi kiba kham nong sumar dan lagi khun kiti ki kamai jak po nakane kitores kinum don kano ga jingtiang dei mangi kiba dan hangne ngi jukai ya ki bangi jualam ki jaka kiba ngi bu tangteng la se bagi jaka ki bolong red long ram kumne te ngi ju le yalam ya ki ngi ju senang ya ki bagi ju dei banjingi la ne ban yu man mar ki jaka la te la se khajing long breu kibun kiba ham no la ne ki ur baklaya baltin deng ngi ju pten ya ki le ngi jualam ro bang ju sha ro ngi ju kuntu ya ki ro bakim dei ban jingi ha ki jaka ki bom dei bat ra ki kwa ban jingi ngi yalam ki jaka ki ba khamren kham jendong khanang bakin lai na no ga jing musa hagne kita yo bal adab identity we long kume bal adab khane kata yo na markas dang friday ga kod thursday te hakane kata yo mentangi wan hakane ngi hap kane kalong yang jungi ka hap hakane kata yo ba menta bangi sedang nadu friday hadu lasai ka singi kod kemut thursday te hak bai de na jor bat ka jing khen jing dia bangi yo menta kalong ba hakane kata yo ti we long kume bal adab hakane kata yo kemut idang pahu long idang yo khambun ni de ya ba menta kaduna ka jing sha ki kali ki wan kum to aspa laispa andai menta bat kidawan kum ta tang sispa tali duna hi sispa ha ba dei basing sande ru kajing kisha ha ka we gisngi sande ki wan hadu laispa spa tali ki kali bat kum ju ru ki wan keleng ki bai ki wan dei menta bat ha kini kata yo bal adab ki ba mangi ngila syam ngilap bangi abah ne kalong ba ki kali da kum no ki poi tang sispa san phau e Mo kelak tak ba ni jinja re. ha kalak ta ba yang i khamtam mangi namarang ning ai long yang namar ba teng kajing syang siyo ba ya kita ki sau phau chaneng ndai kat kum ka ba menta pat sau hajar chaneng ndai kum ba menta kat kum kajing khain ba ngayo hadu menta kalong tang khndiat kamot khatsan ye thrai khatsan hajar e